Ka Sorkar Jala Kalapan Kre ban pediang ikinong song sinong ke Jala kabadang sakut mentah ki Jala ba per jong kari India. Habapan benai kani ke sinjam usumbut mutirang ba ke Jala loong ba yang mentahi kidang up ya ke jingta nak Sorkar pedeng nak benta ban syano ya ki balik bawan ha pedeng ki Jala jong kari India. Habapan benai kani ke sinjam usumbut mutirang ba ke Jala loong ba yang mentahi kidang up ya ke jingta nak Sorkar pedeng nak benta ban syano ya kalik kawan ha pedeng ki Jala jong kari India. Kalau mbak hak ini kendia sengi ke banwan kinsasya ya ka interstate movement ka interstate movement ka mut semla sya ya ka interstate movement ka mut ngi na kaliang ka government ka state government lu ka we pa ka state government hapor India ka mut ngi happen long ready mentang idang walk out ya ka ni modalities hakaban ready lepa ba lese hadin jong ka lai tarik la ni hakano no sengi ka ba ka Ministry of Home Affairs ka ong ba la sya ya ka interstate movement ngirung yo objektif na kaliang sarkar ki babon bahane ki ngi spau hajar arspa prabhupra ki bakwa banwan pai shala ka jong ka yi ka sen te ya ka ne ngi la penkre but ya ka ne nga oi pi next week ngan sa ai pi ki detail ka e ka bangi na ka sarkar ngi penkre meneh ka jingalang te po assembly ru ngi dang ya kren ye ki ngi issue ha ka banga ya ka ne ka modalities ngi dang penkre ki protocols ngi penkre kumno ban le ban receive ban welcome ban pediang ya ki bakin poi sya ka jaka ka bagi syong kisa hapo ke jelami ka la jongi rengkat bat kini ki protocols ki ba perking ba kenang ba kanung don kanu kono ke jingting ki jing sme la syai la shisngi anda ki lapoi halaki jong ki snong ki tau jong ki bat ya kani ko mo pide na daw balik ke sarkar meta ka tau ya kani ke village health team kolong ba ngin pentip lepas sya ki snong ki tau ru lengba jong kani ka team lengba jong kani ka committee let's say iwe de ki snong jong kata ke snong kin poi let's say lesisngi larsngi kamut ya ka protocols na kaliang jong sarkar kan pa alpa sedu kan ke village team ke village health team ba kumno kan batai lepa gi bayi ke pasen ban sumari kini kenang ba kanum don kanu kono ke jing mix hang ne hang tai anda kini ki students jongi lani ki bayi ke pasen jongi ki wan pai shala ka jong ka ying ka sem